Jingbom shim jing itu ke hima so yong yo rang ba snong bala dep banjit lat lu dagi nong shong snong ke snong lat nong kse kata da ke jingbom a ya ke sernot rang ba snong bapura kala yat menta la jan snam bat thung bujuli no da weipat ban long kumu acting rang ba snong kala penso sat pat ya ki nong shong snong ke te ke snong Kumta haka khandai tari ukalalengkot arhaja arpun rio ki nong shong snong haka jialam u secretary uba dot ding star nong bri lembat u assistant secretary uba purning star shabong kila wan ban pen sngo shiki bor badai pej jongka Khasi Hills Autonomous District Council ki HADC ringkat ka jingdawa ban penlong no da ka wei ke election ban jit rang ba snong Habakran sikilat pathai kubor nakaliang uba purning star ula ong bunsin nakaliang kibor snong kila debon ujor saka ki HADC bat ka ki HADC ru kala debban patha ya ka hima so yong ban penlong ya ka election ban jit rang ba snong bat kumju ban pendam no ya ka sernot acting rang ba snong hanrei nakaliang ka hima kam sham lale ai Ulaong baka ki HADC kalapha kumba saw hadu santli ki order syaka hima so yong ban penlong election henry nakal yang kahima so yong ka penlong penban kum kejanyat kejat ya ki jing betha na ka council labun teli ki order kamdai tanggawe kamdai tang ar la bandai kala pois ki saw santli ki order ka pami nang ne po KDC bat ya kata ka order ka bak pami nang KDC ngi iba nakal yang acting lang do jang hima so yong upelong kutang kum kejanyat kejat balai no ang kumta na marba Hibun ki order ke bakmi siam la burom siam la bur ande ngelengo pat na balai pat na kaliang ka KDC haji siang ila ada ban ujor kalau kata bentang na liang KDC pat kam bile se kam pat da sutu bha ya kadung trikam jong ni ting lendo na kata kada hadu bentang ni kam siam la don ka jing simakson na kaliang ka KDC be ting lendo jing masuk yang ni kum kinang sedang yang sedang nak se ka bha pa mas yang mata sing wan makandu ya IM in charge ilaka Hawadai berkejing Muslim ya kejing jir nang basnong sapok sing nak se menta lalai telik senam kum ka senong hi imdan ni urang basnong uba ka hima ka sanat kan dari karadu menta hi ki nakliang ki badan kabor ki kemla itu kem sanat ya urang basnong baki ki nang senong ki lajir lalut nak takadaw Rakyat nak wei kesnam, syak wei kesnam. Kum kinam senong imla syak mensyong klikti tang pok senong. Hari ngilawan nak por syak por berkendu. Sya ne diskusil ban ngi karpat ru ba kandeka isi ke pamta. Cimkia habe dei ban ploy no. Ban jiep ya urang ba senong ba pura. Kenang ba ka senong katau kan yo song sup song san. Namar babun sibun pak hapok senang banyak se ladu hadu kejapkan skim ki development baru nak takadau ngi kumkinang senang ngi karpat jor ya IM ilaka mensim kia halau ne kam tapi ong mentan bala dan la debjit ramah senang kumno pi kwa banjit yang pada dari konsel namar bar dan ketok ne ki beri ki badan hakabor ki kam aisanat ya urang wasnong baki ki pajba kilajian ngi karpat ya kedis konser ba kan pelong da election ka bakhuj ban yo upai ba banjiet ya ka hok kenang ba kano ka ba upai ba ujiet long pe ka basai nak nya kedis konser hi sibun ba kila pemi ka order habidei bar ka ban pelong election hai nak liang ka hima bar ka raj nak wei kasngi sekawai tianyit nak ka hima sakarat nak raj Sakahima nakahima City Council natakadaw kapat Islam dugune sini i nakaliang yam hadin may liap sngowi kene ka jinge ka ba kum kinong senong pagban na senong kilay kendu menta lai telik senam nakaliang jong ila ai hangi ka asran ba in simkia ya kane pat ban betha ya ka hima nun pelong election dan nila da nakaliang hima ka man pelong election pat nakaliang ka council ko spet ada kadon 20 ban pelong election person i habede ne kam kawai ka ngisokya ka long ba nadu sa majar fly na kaliang darbar hima hi darbar jong senong ka se hi kawai kala pelong yang election nunjit rang ba senong kala jit rang ba senong ru retang na kadaw ba une urang ba senong uba senong lajit undai ubreu jong u lengdok rai undai ru ubreu jong u lengdok hima na takadaw kisya pendu sanat rang ba senong ti halok na benta na kaliang jongi kum dong senong nilai alait ban karpat ya ka hima Hadin ban nalang hima kam simkia nilai wan ban bu jing thong ne po KCC tenalang KCC kelas sim hearing labun ba ki hearing kelakot
bat ka baso pala kalong ba ki order ki bami nang ne ka KDC nak liang ka hima so yong kam lai ye ladon ko jing betha nang ne ka hima so yong naka KDC ka ong ba yong do jong hima so yong bat yong do raj bat ben pelong yang election jit rang ba chnang po lan nok se hapo ka saski pelong bat ben pentip ya ta sngi KDC kana mon pa observer hanai nak liang ka hima kam sem la pelong ita guys la su ai da ki daw nak we ka por nak we ka daw bat kum ba kalong hi hapo chnang lai nok se menta ne u hajaka ba arting lengdok jang himas yang ayak sanat namta udirang ba chnang belajit ak chnang uthung pen bandu acting bat une u acting rang ba chnang uba une u acting lengdok hima u thung na liang ki nong song chnang ki punong chnang ki priang mar balai namar ba kane kapan khain no ya taka ya hok jiet lai lu jong ki nong song chnang badai lah taka daw na liang ki nong song chnang ki ban ujor sa pokedisi ban pendam yang tak sanat jong acting rang ba chnang bat na liang ki si klap mi ke jing betha yo lengdok jong himas yang bat ya lengdok raj bade ben pendam yang taka sanat acting rang ba chnang ndai ka baso phala ba kalong ba na liang ka himas yang hi kam sem le ye lokta te une acting uba na acting rang ba chnang uba na liang ka hima kla thung ulang tangkum aktiar ban penthut ye ki development ha chnang athau ban penthut ye ki jing ban khang jing te kat ban kiwei pat ki kam penthuri hura ndai ka baso kam ser khai su kalong ba kas chnang lai nong se ka dei ka chnang ka ba im suk im san ka ba chong suk chong san laki ketat bon tlik snam ndai kumba kalong menta une ulang dok ra jong ka ra nong se bat le se la ban don ban talang ro bat ulang dok jong ki acting leng dok jong mas yang ki trei storm klam chong that ban pat ban prai chnang nong se kumba kalong po la sinang lai nong se menta dar artli ki kendun kata kalong artli kirang ba chnang wei rang ba chnang udai belajit bat wei pat u ba chutung dari hima kumba ngila bat ong wei udai elected rang ba chnang bat wei pat nominated rang ba chnang te halong ne ke ibra khoit na liang i ba na liang leng do raj jong nong se trei storm klam chong that ban ra hura po chnang ba ke sudan bak ba kin chong chnang lai se ki dei bri basta ki bri ki jai ba ki ni changai kam don no khri hura ande la dai ba kin ba na chnang kim don kata jing su thu le ngatrai bat ka jing snam lo ka don po chnang se te halong ta ki ibra khoit na liang jonging la pesung la bu do jing thok ne ka hai iam ilaka be insai cek ilaka bat nak liang iam ilaka ro hadin bala pesung kita jongi la kular ban chim khai ne mentah labun teli ki orda kam dei tanggawe kam dei tang ar la bandai la pois ki sausan teli ki order ka pami nang ne po KDC bat ya kata order ka bak pami nang KDC ngi iba nak liang acting lang do jang himas yang upelong kutang kum gejanyar kejat balai ngong kumta namar ba kibun ki order ka bak pami siam la burom siam la bur ande ngelengo pat balai pat nak liang ka KDC haji siang ila ada ban ujor kalau kata benta na liang KDC pat kam bile se kam pat da sutu bha ya kadung kam jong ni acting lang do nak kata kada hudu benta kam siam la don ka jing sim action nak liang ka KDC be acting lang do jing mas ayam di nak liang jongi ha ka jing tho bangila ai sai iam dan burom kalong bangi bu po lok nom do ban pendep apoka hapo si tayo mar balai kum ba ong menne kadai kam bala sa teng la slam ha la lightly ki snam tena ta kadau ki pa ba no chong kele sam janjar la khang ga jokat habadon kino ki dulmen na wan nak sarkar la sa penthut sa penwet nak ta da ko jing jambre ko ba sar khai ka jing subsi ko ba sar khai po snong thang da i kerpat ban penkloi ne kam Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus f Ka plus F? hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus f haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta I ka dur jingki mar bam ka jing ma lani ka rukom shet yaki balehi bana kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus f menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya